Hashwa ba ngin jam shakhmat ïa kane ka jingïakren ka jong ngi ha kane ka por, to ngin phai sha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, me long U Blei uba dap ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Me long U Blei uba don bor halor kiei kiei baroh. Kiei kiei ki jong ngi ki long ki jong me ko Pa. Kiei kiei kiba ngi dei ban leh, ym namar ka mon ka jong ngi, hynrei ïa ka mon jong me yn leh. Nga ainguh ïa me A Blei jong nga ba me dang ïai don ryngkat na ka bynta jong nga. Ngeit skhem bad kine ki paralok baroh kiba sngap bad kiba peit ïa kane ka channel haba kum kane ka por. Ngeit skhem A Blei jong nga me la ïoh ban kyrkhu ïa man la kawei pa kawei ka rympei ïing jong ki mynsiem kiba kordor kiba peit lyngba kane ka channel. Ai ba kan long ka jingkyrkhu, kyrkhu ïa ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. Kyrkhu ïa ki mynsiem kiba kordor kiba dang pynkhreh ban wan phai sha me bad kumjuh ruh kiba wan phai, kiba la wan phai sha me. To pdiang ko Kynrad ïa ki, to da ri, to da sumar ïa ki, to da ïarap, to da ai bor ïa ki. Kyrkhu lyngba kane ka program kan long ka jingkyrkhu ïa kiba bun ki mynsiem kiba kordor. Ai ba ki rympei ïing ki jong ngi lyngba ka shongkha shongman kan long shisha kaba dap da ka jingkyrkhu ka jong ngi, kan long shisha da ka jingïalam ka jong U Mynsiem jong me. Namar kine baroh nga duwai bad nga pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen bad amen. Paralok ba ïeit, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh kiba ju ïai kyrshan bad ki ju ïasngewtynnat ban peit ïa kane ka channel. Bad nga ai khublei ruh na ka bynta jong phi iwei pa iwei baroh kiba ju ïa kyrshan da kaba phi ju ïa like bad subscribe bad share lang ïa kane ka video. Paralok, mynta ha kane ka por nga kwah ban ïa share lang hapdeng jong phi shaphang kane ka bynta kaba nga kwah ban ïakren ka dei shaphang ka jingshongkurim lane ka shongkha shongman. Ki Khasi ki ong ba ka dei ka shongkha shongman, hynrei ka Baibl pat ka ong ba ka dei ka jingshongkurim. Lada phin peit na ka shithi ka jong u Paul sha ki Hebru, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 4. To ka jingshongkurim kan long kaba don burom hapdeng baroh. Ka jingshongkurim ka dei ka jingïasoh hapdeng u briew bad ka briew, met bad mynsiem. Bad ka jingmut jingpyrkhat kawei kaba long ka kam kaba kyntang kumta. Ka jingshongkurim kam dei tang ka jingpynbeit para briew, hynrei ka dei ka jingthmu lane ka plan kaba kyrpang bad kaba janai eh ka jong U Blei. Naba U Blei u ong, ym bit ba uta u briew un sah marwei, ngan thaw ïa u ka nongsumar lem kaba biang. Kata ngi lah ban pinlap ha ka kitab Genesis kaba 2, ka dkhot kaba 13. Nalor kata, u briew un ïehnoh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad un ïaineh bad la ka tnga. Ki baroh arngut te kin ïalong kawei ka doh. Ka dei ka seng ba neh rta. Ka dei ka kam kaba kyntang bad haba yn pyndep ïa ka la dei ban ïaid lyngba ka nia ka jutang naduh ka sngi ba ïateh sai lieh sai saw lane ïateh ktien haduh ka sngi ban ïakhlei juban lang ha khmat u nongpynïathoh. Kaei ka jingma, ka jingduh bad ka jingmynsaw haba lah ban mih na ka jingbakla ha ka shongkurim. Lehse ngi lah ban kylli, ban buh ka jingkylli, kaei ka jingma, ka jingduh bad ka jingmynsaw kaba lah ban mih na ka jingbakla ha ka jingshongkurim. Kynmaw ba ka jingbakla ha ka jingshongkurim ka ju pynmih bun ki jingjia ba sngewsih. Wat naduh ka por ba mynshuwa, khamtam lei lei ha kine ki sngi ba mynta, ki ju mih ki jingpait lieng ha ki ïing ki sem, ha ka hima sima, bad ki ju mih ruh ki jingjia kiba pynkthang tam da kaba shim jubor wat ïa la ka jong ka jingim ruh. Ka jingpynïap ïa lade tang namar ka daw kaba mih na ka kam ïing, bad don ruh ka jingpynïap tang namar ka jingbym ïa sngewthuh jingmut ynda la don katto katne ngut ki khun ki kti. Ka bynta kaba nyngkong, ka bor jong u Samson ka duh bad ka wallam ïa u shaduh ka jingïap tyrut tang namar ka daw ba u bakla ban shim tnga ïa ka Delila. Kumjuh ruh ïa u Solomon ka mih ka jingpait arliang ka hima tang namar ba u shim tnga da ki kynthei Jentil. La nang kynton shuh shuh ïa ka pop halor ka hima Israel tang namar u syiem Ahab u shim tnga ïa ka Jezebel. Phi lah ban pule na ki Nongbishar kaba 16 haduh kaba nyngkong ter ter. Kaba nyngkong Ki Syiem 11:21. Nangta kaba ar Ki Syiem kaba 9. Phin pule ter ter ïa kito ki dkhot phin lap ïa kane. Ka bynta kaba ar, ka jingshongkurim hapdeng ki bym ïadei kajuh ka niam ka wanrah barabor ka jingpait jingpra ka longïing na ka jingïatan niam hapdeng u kpa bad ka kmie, ka pyntroiñ ïa ka jingim ki khun. Teng teng ka pynïap duh ïa ka jingim niam wat hapdeng u kpa bad ka kmie. Wat hapdeng para Khristan ruh ka dang mih kaba kum kane ka jingjia tang namar ba ïapher ka kynhun balang katno lei lei haba ïapher ka niam. Teng teng wat ka ktien U Blei ka ong shai, to wat long phi ki para ba ïakitlyngkor bad ki bym ngeit, lane u ba ngeit u don bynta aïu bad u bym ngeit. Ka shithi ba ar Ki Korinth ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 14 bad 15. Men ym pynlur lang bad u masi bad ka gada. Deuteronomi 22 ka lynnong ka dkhot kaba 10. Lehse ngi lah ruh ban kylli Kaei ka kamram jong u tnga ïa la ka jong ka tnga? Kaei ka kamram jong u tnga ïa la ka jong ka tnga? Kynmaw ba ka kamram jong u tnga ïa la ka tnga ka long ba ki shynrang ki dei ban don tang kawei ka tnga kaba im. Ki shynrang ki don bor halor tnga jong ki. Ki kamram jong ki shynrang ha la ki tnga jong ki, ki dei ban burom ïa ki, ïeit ïa ki, ñiew ïa ki kumba ïa lade, long kiba shaniah ha ki, pyntngen ïa ki, ïasyllok bad ki, ym ban ïehnoh ïa ki, namar ba ki long ki bym ïadei jingngeit. Ki dei ban ïashong bad ki baroh shi jingim. Kaei pat ka kamram jong ka tnga ïa la u jong u tnga kaba ki dei ban leh? Kaei ka kamram jong ka tnga ïa la u jong u tnga ba ki dei ban leh? Ïa ka kamram jong ki kynthei la buh ha ka Baibl bad ki long kumne ter ter. Ki dei ban ïeit ïa la ki jong ki tnga, burom ïa la ki jong ki tnga, long kiba shaniah ha ki, long kiba pynkohnguh ïa lade ha la ki tnga, kohnguh ïa la ki tnga, shong sah bad la ki jong ki tnga baroh shi jingim. Ïa ki kynthei dei ban pynitynnad ym da ki jingdeng, hynrei da ki jaiñkup kiba don akor don burom, lem bad ka jingadkar bad ka jingsida, da ka jingjemnud bad ka mynsiem ba jai jai, da ki kam babha. Ki tnga kiba bha ki long na U Trai. Ki long ki jingkyrkhu ïa la ki tnga. Ki long kiba minot bad kiba stad. Kim hikai ne kim knieh ïa ka bor halor la ki tnga. Ki long ki nongsumar ïing bad kim long ki nongmakia na ka ïing sha kawei ka ïing da kaba leh bym suidñiew ïa ki kam ïing kam sem. Kata ka dei ka kamram jong ka tnga ïa la u jong u tnga. Te tad haduh ba ngin ïashem biang, ai khublei ïa phi baroh ki paralok kiba ju ïakyrshan bad kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel ka jong nga. Kane ka long tang katto katne ka jingïapashat jingmut lem hapdeng jong ngi kum ki para nongshong shnong hapoh jong ka ri baroh kawei. Ngi ngeit skhem ba U Blei u ban kyrkhu ïa ki rympei ïing ki jong ngi iwei